Te da ka mynsiem kaba sngewkhia ha kane ka nohphai sngi, mynta ka sngi nga sngew donkam ïa nga kum ka nongïalam jong ki paidbah ba ngan kner ïa la ki jong ki kti ban khot sngewbha biang sa shisien ïa ki ASHA ba kin ïashem bad nga ban ïoh ban ïasngewthuh, ban ïather bha ïa kane ka kam kaba nga dang shu dep ïakynduh bad ki ban ïakhana. Nga sngewthuh ba ki ASHA ki sngew ba ïa ki hap ban pynkiew ïa kata ka jingïoh man u bnai ka jong ki. Bad nga sngewthuh ba ki sngew ba ki long kita ki dkhot nongtrei jong ka health department kiba kongsan bha, kiba kordor bha. Te ki sngew trai lehse ban ong ïa nga kum ka nongïalam jong kane ka sorkar kaba peit ïa kata ka koit ka khiah ban khmih noh ïa kita ki jingïoh kiba ki ïoh kum ki nongtrei kam ASHA. Ka jingmut jong kane ka ktien ASHA nga kwah ban shu ïakhana khyndiat bad phi. Ka mut ki dei kita ki accredited social health activist. Mo. Bad ka rukom trei ASHA kam dei ka jingtrei kum kiwei pat ki nongtrei kiba trei ha ki kam lane ki office sorkar. Kine ki ASHAs ki dei kita ki dkhot jong ki shnong ki dong kiba la shah jied da ki dorbar ki jong ki ba kin ïarap ïa ngi ban pynsaphriang ïa ka rukom im bad ka rukom shah sumar ka ban ïarap ïa ki nongshong shnong ba kin ïoh ïa ka koit ka khiah kaba bit kaba biang. Te nga sngewthuh ruh ba ki sngew don hok ba ki dei ban ïoh ïa kata ka wage kumba ïoh lang kiwei kiwei nongtrei. Te hynrei ki daily wage ki hap ban wan naduh mynstep haduh ban da kut kata ka kynta kaba la shim ïa ki ba kin trei ïa kano kano ka kam. Kita ki dei kita ki daily wage. Hynrei ha ka kam ASHA pat ngim kheiñ ïa ki ASHAs kum ki wage workers. Bad ban pynïanujor ïa kata ka wage payment jong ki ha ka jingtrei ka jong ki ïa ka kam kaba ngi donkam tyngeh ïa ki ban trei kan long kaba bakla shibun. Te ka sorkar kmie hi ka la ibit ba ïa ki ASHAs lada phi phah ïa ki ba kin trei kano kano ka kam, dei ban ai ki kynja boxes ban shah ïa ki ba kin sngew ba la burom kylliang ïa ka kam ba ki volunteer ban leh. Ki trei kam mon sngewbha. Te lada ki shimti ïa kine kine ki kam baroh, ki ïoh ïa kita ki incentive ba ngi ïakhana ha kine ki taïew ba la dep, kaba donkam ban pynshai ba ka dei ka jingshisha. Ïa kane ka jingtrei ASHA la pynthung kum kane ka jait kam da kata ka NHM, kata ka National Health Mission, kaba ka sorkar kmie hi ka sngewbit la donkam ban pyntreikam ha ki jylla baroh ban ïarap ïa ka koit ka khiah ba kan kynrei noh, ba kan ïaid bha noh, ba kin sngewthuh bha ki nongshong shnong kiei kita ki tika, kiei kita ki vaccinations, ïa ki nongarmet kiei ki indicators kiba ngi hap ban khmih ban peit, ïa ki khyllung kiba rit naduh dang kha haduh 5 snem, kita ki 1000 sngi jong ka jingim jong ino ino i khyllung, kiei ki kyndon kiba ngi hap ban peit ban ïarap ïa ine i khyllung ban ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah, ïa ka jabieng kaba plung kaba bha, bad kumta ter ter. Hangne nga don lai tylli kine ki block. Nga kwah ban share bad phi ïa kane ka kot kaba donkam. Ba phin ïohi ba haba ngi shim ïa ka jingïarap jong ki ASHA kaba kham bun kynta ha ka shisngi, ngi ai ïa ki ïa kita ki incentives lane ka buskit ban ïarap ïa ki, lehse ban leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, lehse ban trei ïa kata ka kam mon sngewbha ka jong ki. Phin ïohi ha kine ki jingsiew kiba ngi dang shu dep ai, dang khyndiat por mynta, khyndai bnai mynshuwa lada ngam bakla, baroh kita ki pending lane ki jingsahteng jong ka jingsiew ïa ki ASHA la dep ai. Bad phi kum ki lad pathai khubor phi dei ban sngewthuh ba man ino ino i kam ba ngi ai ka don ryngkat i incentive. Ki don ki ASHA kiba ïoh ha ka hynriew bnai kumba 18,000. Ki don ki ASHA pat na kajuh ka block kiba ïoh 28,000. Ka shong ha ka jingtrei ka jong ki. Kiei ki incentives kiba ki leh, kiei ki trei ki kam kiba ki leh ban ïarap ïa ki. Ha Ri Bhoi District nga peit ïa kane ka jingïasiew ïa ki ASHA bad nga ïohi bun na pdeng kine ki ASHA, don i ASHA lei iba na Bhoirymbong NSC, ha ka Bhoirymbong CHC, iba ïoh haduh 31,225 ki incentives na ka bynta hynriew bnai. Phin da ïaid ter ter ha kane ka list, ki don kiba ïoh 27,000 ruh, ki don kiba ïoh 37,000 ruh, tang ïa ka incentive kaba ki ïoh. Kane ka dei kyllum lang na ka bynta hynriew bnai. Phin shem ba ka jingai ïa ki ka la long lypa kaba bit kaba biang bad ka long kaba bakla ban ong ba ka pisa ba ïoh ki ASHA ïoh lut na sorkar kmie. Kam dei ka jingshisha kata. Ka sorkar jylla ruh ka bei lang ïa ka jingsiew na ka bynta ki ASHA. Ngan shu pyni ïa phi, ngan sa share ïa kane ruh bad phi. 2021-22, tang na ka bynta kata ka 2,000 kaba ngi ai thik ïa iwei i ASHA, ka sorkar ka la bei 16.32 crore. Na ka bynta kata ka fixed incentive kaba ki ïoh, na ka bynta ka backlog payment ngi pynlut 53 klur. Na ka bynta ki incentive under NHM ngi pynlut 21.96 klur. Bad kyllum lang tang na ka bynta ki ASHA, ki dkhot treikam kiba kordor ki jong ngi, ka sorkar jylla ryngkat bad ka pisa ba la bei da ka sorkar kmie ka la lah ban pynlut 91.2 klur. 2022-23, haduh mynta ngi pynlut biang 16.98 klur ïa ka fixed incentive. Kane kam dei ka salary, kam dei ka tulop, ka fixed incentive. Ngi pynlut 16.98 klur haduh mynta. Na liang jong ka NHM pat de ngi pynlut haduh 22.68 crores. Bad kyllum lang 22-23 ngi la pynlut haduh 40.5 klur. Kine ki ASHA ki trei ha kumba 7,000 tylli ki shnong. Bad haba ngi ïa nujor ïa kane ka jingïoh bha jong ki ASHA, nga sngew ka la long lypa kaba bun. Bad nga da kyntu rit ïa ki ASHA. Phi kwah ban ïakren bad nga, wan. Nga la khot ïa ki officers sa shisien mynne ka step, ha kaba u Principal Secretary bad ki officers jong u ki la wan ha khmat jong nga. Bad nga kylli balei ka don kata ka jingud ba ki ASHA ki trei kam baroh shi sngi. Bad nga la shem ba lehse ki don katto katne ki assignments lane ki kam ba ki trei ki bym dei ban trei ki ASHA. Nga la bthah ïa ki officers, pynmih da ka circular kaba thikna ïa kiei ki kam, tang kiei ki kam dei ban trei ki ASHA. Ki ASHA ki khlem trei marwei ha ki shnong. Ki don sa ki ANM ruh, kita ki nurse kiba la ïoh training, ki bym dei ki GNM, kiba dei ban don ha man la ki shnong sawdong jong kane ka jylla ka jong ngi. Nalor kita ki ANM la don sa ki MLHP ruh, ki ban trei sa ïa kawei pat ka kyrdan treikam. Nalor kata don sa ka Village Health Council. ha kaba ki dorbar ki shimti ban supervise, ban khmih, ban peit bad ban pynïaid ïa ka kam jong ki ASHA. Nga kyntu jur ïa ki ASHA ba haba ngi ïakynduh ha kine ki khyndiat taïew kiba la dep, phi la dawa na nga, na ka sorkar, katto katne tylli ki kyndon jingdawa. Phi ong ki ASHA kiba peit ïa kiba pang, balei pat ki hap bei pisa na lade haba ki pang ïa lade? Nga la ong ïa phi, ngin khmih ïa kane, bad kumba ka long hi, ki ASHA kim dei shuh ban siew ïa ka koit ka khiah ka jong. Ka sorkar hi kan bei lyngba ka MHIS. Phi ong ba ki ASHA ki shah weng kam kat ha ka mon jong ki dorbar. Nga la dep bthah ïa ki ba ngi la pynkhreh da ka rukom treikam kaba bit kaba biang, ka kynja policy kaban peit ba ïa kata ka jingkynnoh kam dei ban don hapoh on the ground. Ngim dei ban shah. Hynrei ngi kwah ban pynshai hangne, ka sorkar kam lah ba kan khmih ïa baroh ki kam kiba jia kiba ïadei bad ka koit ka khiah ha lade. Ngi sngewnguh shibun ba ki dorbar ki la wan shakhmat. Ngi sdang ïa kita ki health and wellness centers. Ngi sdang ïa kita ki sub centers. Mano ba peit lang ïa kine baroh? Ngi aiti ha ka shnong. Ka dorbar shnong ngi sngewnguh shibun ka la pynbha, pynmaramot ïa kiba bun ki jingdawa, ki jingdonkam jong ki nongshong shnong haba don kano kano ka pang ka shitom. Ki ASHA ki treikam mon sngewbha ïa kane ka kam kaba bha. Khlem da khmih than, khlem da peit than, khlem ba dawa than, nga tharai ngin ïoh ïa ka koit ka khiah kaba bha ïa baroh. Lada baroh kita ki nongtrei ki sdang ban ïa mih surok ban sangeh trei, shano kan poi ka ri bad ka jaitbynriew? Ka koit ka khiah ka dei kawei ka bynta kaba kongsan tam. Ban ïa ka pule ka puthi ka dang kham shong dor ka koit ka khiah. Bad lada ki ASHA ki dang kwah jingpynshai shuh shuh, nga long kaba kloi ban ïakynduh ïa phi. Tang kawei, 1000 nguh ïa ki ASHA kiba dang ïai trei ïa ka kam kaba bha ka jong ki. Ngim lah ban pynsangeh ïa ki nongtrei ha kano kano ka sector ba kin dawa ïa ki hok ki jong ki. Kane ka dei ka democracy. Ngin sngap. Ngin ai ïa phi ka por ka jong ngi. Haba sngew ïahap ngin leh ïa kaba donkam ban leh. Tangba lada phi pan ïa kaei kaei kaba palat ïa u pud ka jinglah jong ka department, ngim lah ba ngin ïarap. Bad ka long kaba sngewsih kaba kthang ban ïohi ba ki ïakren da kumne da kumtai, ngam tip shuh kaei kaba pynlong ïa ngi kumne. Ban da ïakren ka jingpashat jong ki kyntien ki bym sngewtynnat, ka jingkynnoh kiba shimet, kam bha ïa ngi ban ïatrei kumne. Lada phi kwah, nga long kaba kloi. Ngan ïakynduh biang ïa phi. Tangba map ïa nga, ngan leh tang ïa kaba nga lah. Ngi la ïathir bha ïa kane ka kam. Bad ngi la kyrpad rit ïa u Honorable Chief Minister ha kine ki sngi kiba ngi ïakynduh ïa ki. Ma sngewbha at least ïa ka jingsiew ka jong ki ngin ïaleh katba lah ban pyndep bad ban pynkhuid. Kane ka dei ka message ïa ki ASHA. To ngin ïatrei lang ïa kane ka kam kaba bha. Bad nga kyrmen hi ruh ba ngin lah ban ïashong ban ïasngewthuh para nongïatrei ASHA. Bad haba wan kano kano ka khia ka shon ïa ki nongshong shnong jong phi, don nai mynthi. Kane re la ki jong ki kti. Haba phi don ki longkmie kiba armet, kiba donkam ïa ka jingkhmih jong phi, peit ïoh phi ong nga la leit strike, ngam treh shuh ban peit ïa phi. Ka jingdom jong phi ïa ngi ki nongpynïaid sorkar kan ktah ïa ka koit ka khiah jong kiwei. Sngewbha. Phi lah ban nang trei ïa ka kam kaba bha kaba phi trei. Bad ngi la kwah ruh mynta ba ka la dei ka por ïa ngi lehse ba ngin leit noh sha ki districts kiba pher bapher ha kane ka snem kaban wan, ba ngin ïasyllok noh individually, district wise, ïa ki jingeh, ïa ki jingshem jong ki nongtrei jong ngi ha ka health department. Ha kine ki khyndiat bnai naduh ba nga shimti kum ka minister jong kane ka department, nga la pyrshang katba lah ban ïakynduh shuwa ïa ki doktor. Nga la leh katba lah ban ïakynduh shuwa ïa ki nurse kiba khmih ïa ki jaka ai sumar. Ka ju dei hi ka rukom. Ngan sa leit shuh, ngan sa nang ïakynduh, ngan sa nang ïakren. Bad ai ba kane ka jingsngew kan ym pynwit ïa kata ka service kaba ngi donkam ban ai. Service to humanity is service to God. Lada ki ASHA ki donkam, nga long kaba kloi ban ïakynduh biang ïa ki. Halor kita ki kyndon kiba nga la bthah shibit ha kane ka sngi. Nga kyrpad ruh ïa baroh kiba mut ba don ka mon kaban kyntiew ïa ka imlang ka sahlang. Da kaba leit sha surok phim ïoh jingmyntoi ei ei. Kane ka dei ka sorkar ba la jied da phi na ka bynta jong phi, ïa ka bit ka biang ka jong phi. Haba don kano kano ka jingeh, wan ïakynduh, ngin ïakhana, ngin ïakren. Tang ita khyndiat nga kwah ban ong ïa ki ASHA ha kane ka por.